Ka long sha kaei kaei kaba sngewsih ban ïohi ïa ka jinghiar dor ha ki rukom leh. Te kaei hi kaba nga don ban ong ka long ba na ka liang ka sorkar ka dei ban buk ïa kato ka khynnah katkum ka kyndon kaba 294 jong ka Indian Penal Code. Ka section 294 jong ka Indian Penal Code ka kren shai, whoever to the annoyance of other does an obscene act in public shall be punished. Lane kaba pule, sing a song or recites a ballad of obscene shall be punished. Katkum ka kyndon aiñ. Te ngim lah ban len ba kato ka rukom leh jong kato ka khynnah samla kato ka sngi ka long ka jingleh khlem akor kaba palat pud, kaba pynjah burom ïa ka jaitbynriew, ka dei ha ka jaka paidbah. Te ym don da kawei pat ka lynti, hynrei donkam ban buk ïa kato ka khynnah katkum kane ka section, khnang ba kan ym ai ïa ka khubor kaba sniew sha kiwei pat kiba peit ïa ka jylla ka jong ngi. Namar kane kam kut tang hangne, mo, kane ka la saphriang lyngba ki rynsan social media bad kan ktah ïa ka burom ka ijat bad kam dei hi ruh ka rukom im ka jong ngi kum ka jaitbynriew riewlum ba ngin ïohi kito kiei kiei. Hooid, phi lah ban leh kmen, phi lah ban shad, phi lah ban ïa rwai, phi lah ban ïa kmen, hynrei ym da kiei kiei kiba pynjah burom ïa ka jaitbynriew. Bad kine ki tamasa kiba ka sorkar ka pynlong katkum ka jingpynpaw ka long ban kyntiew ïa ki kam jngohkai pyrthei. Lehse ban pyni ruh ïa ka sap ka phong kaba ki briew jong ngi na kane ka jylla ki don, mo, ban promote ïa ka tourism bad ïa ki briew ki nongshong shnong jong kane ka shnong. Te kato kawei ka jingjia ka wanrah ïa ka jingjah burom ïa ka jaitbynriew bad kumjuh ruh ka ai ïa ka khubor kaba buh ïa ka jaitbynriew jong ngi ha ka jingjah burom, haba kiwei kin peit ïa ngi da ka khmat kaba peit poh. Te ka dei ka donkam namar kata ka daw ïa ka sorkar ba kan shim khia khnang ba kiba kum kine ki jingjia ha ki por ki ban wan, ha kino kino ki jingleh kmen kin ym jia, ki ban long ka jingjah burom bad jingthad rong ïa ka jaitbynriew.